Sa shisien ïa ka por kaba mynta nga dap da ka jingkmen kaba khraw ïa kaba ngan ïoh ban hikai na ka ktien ka jong U Blei sha phi. Bad nga ngeit ba ka ktien jong U Blei kan ai bor, kan ai jingstad, kan ai jingshemphang, ba kan ai ka jingjop ïa phi ruh. Ba ha kane ka sngi nga kwah ban ïakren shaphang phin leh kumno haba wan ka jingpynshoi. Hooid, ngi la ïohsngew na ka por sha ka por ngi hikai ïa phi, lada wan ka jingpynshoi kumba u Soitan u pynshoi ïa U Jisu, U Jisu u quote lane u pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei. U ong naba la thoh, naba la thoh, naba la thoh. Ba dei hangta ba u Soitan u shah rem noh ha kata ka jingpynshoi ka jong u. Um lah ban pynngop, um lah ban pynngam ïa U Jisu. Namar ba U Jisu u pyndonkam ïa ka ktien. Lehse don napdeng jong phi ha kane ka por pat ba phim pat ngam ïa ka ktien. Lehse phi dang dei ba shu pdiang ïa U Trai. Lehse ba phi dang shu kwah ban im ka jingim kaba thymmai ha U Trai. Ba phi dang ïoh pdiang ïa kane ka jingïeit na U Trai. Ba ka jingpynshoi ka wan ha ka jingim ka jong phi. Don napdeng jong phi lehse ha kane ka por phi mlien bha ban dih kiad. Bad ka jingpynshoi ka wan biang ïa phi ban dih kiad. Lane phi dih sikret, phi la ïeh sikret, phi kwah ban im ka jingim kaba khuid. Hynrei teng teng haba phi sma sikret, phi sma ubih. Ne don napdeng jong phi, phi bam ki shekhar. Bad phi ong ngan ïeh noh u shekhar, hynrei tang shu sma shekhar phi la sma ubih. Phi kwah ban bam biang. Lane don napdeng jong phi, phi la im ka jingim kaba thymmai. Phi kwah ban im ka jingim kaba khuid ha ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Phi kwah ban pynkyrpang ïa ka met ka jong phi, phim kwah shuh ban leit sha ki kam awria, ki kam tanglang, ne ban leh kano kano ka kam sniew. Hynrei kane ka brai ka wan shi wan, kane ka jingpynshoi ka wan shi wan. Bad kumta phin leh kumno haba wan ka jingpynshoi ha ka jingim ka jong phi? Phin leh kumno ba u Soitan u pynshoi biang ïa phi? Phin leh kumno kata kaba rim ka jong phi ka pynshoi biang ïa phi? Ka wan biang. Phin leh kumno? Phim pat tip ha ka ktien ka jong U Blei. Phim pat shemphang than ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong. Nga kwah ban ong ïa phi, kine dei na bynta jong phi kiba dang shu sdang. Lehse phim kynmaw bha ïa ka Baibl. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei, lada ka jingpynshoi ka wan ha ka jingim ka jong phi, lada kata ka jingsma sikret ka dang sma ba ka dang pynsong ubih ïa phi, lane sma shekhar, ne sma kiad, ne sma drugs, ne sma awria, ne sma thok, sma shukor, sma kano kano ka jingpynshoi kaba wan ha phi, lane kiba khalai, kiba tanglang, kano kano ka kam, lehse phi ong ngam kwah shuh, phi sngewthuh ka dei kaba pynlong pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, kaba pynsngewsih ïa U Trai, phi ong ngam treh shuh, hynrei ka wan shi wan ha phi. Phin leh kumno haba wan ka jingpynshoi? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kylli ïa phi ha kane ka sngi. Nga kwah ban ong ïa phi, ka don tang kawei ka solution. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, da phi pule Ki Kam ki Apostol lynnong ba 2, ka dkhot 21, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad kan jia ba uno uno baroh uban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Ka Baibl ka ong ïa kata, jar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynim ïa u. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ka dei tang ha ka kyrteng ka jong U Jisu phin ïoh lait im na ka jingpynshoi. Phin ïoh lait im ruh na ka pop. Ba phin ïoh lait im na kita ki jingpynsngew kaba u Soitan u pynsngew, ba ïa pynsngew ïa phi ba phin phai dien biang. Nga kwah ban ong ïa phi, pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar ka Baibl ka ong, kam don da kawei pat ka kyrteng hapoh bneng ne khyndew kaba lah ban pynim ïa phi, ka dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, pyrta Jisu. Phi tip ne em, ki jingpynshoi kim wan kumto, ki jingpynshoi ki wan lang bad ki ksuid. Lai tylli ki ksuid, ne 10 tylli ki ksuid ki wan. Bad ki wan kumto, ki wan ban thombor ïa phi. Ki wan ban pynbor ïa phi, ki wan ban banbeiñ ïa phi, ki wan ban leh sniew ïa phi. Haba wan ka jingpynshoi ka wan lang bad ki ksuid. Bad haba ki ksuid ki wan ban pynshoi ïa phi, ne ban leh sniew ïa phi, ne ban pynngop biang ïa phi, kaei phi dei ban leh? Nga kwah ban ong ïa phi, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Phim tip kano kano ka dkhot katba, lehse phim kynmaw tu ka por, ka wan, pyrta ong Jisu. Lada dei ma phi kiba dih kiad, ong Jisu, nga kwah kiad palat, ïarap ïa nga. Ne phi kwah ïa kano kano ka kam kaba sniew, mo, ka wan kata ka jingkynroi biang, ka wan biang kato kaba mynshuwa te. Te ka dang ong, O Jisu, ïarap ïa nga. Lada phi dih drugs, ka wan biang ne ka jingkwah drugs, ong, Ko Jisu, ïarap ïa nga, nga kwah drugs, ïarap ïa nga Trai. Phi tip ne em, phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, kita ki mynsiem drugs, kita ki mynsiem jingkwah, baroh kin khyllem. Shisien ba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, nga kwah ban ong ïa phi, kita ki ksuid ki wan pynshoi ïa phi, kita ki ksuid kiba wan pynkwah ïa phi, kita em kin da khynñiuh tad thad tad, kin jem tad ki khnap ki jong ki, bad kin kyllon khram ha madan. Bad haba kin kyllon khram ha madan, nga kwah ban ong ïa phi, phi lah ban ïuh ïa kita ki ksuid na ka khlieh ka jong ki. Lada phim khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, kine kin kynthih ha phi, kine kin ñiom ïa phi, kine kin banbeiñ ïa phi ba kin pynbor ïa phi. Hynrei haba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, namar ka dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu, ba ka Baibl ka ong ïa kata, ba ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh kin ym khrup, bad baroh ki thylliej kin phla ba U Jisu u dei U Trai. Ka mut kano kano ka khohsiew jong kano kano ka bor jingdum, kano kano bymman ba khlaiñ lano ruh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu kap la kap kin khih. Bad kumta kin kyllon khram, kin ym lah ban ïeng ha ka kyrteng ka jong U Trai, kin kyllon khram. Ba U Trai u ong kumta keiñ. U ong, phin kynmaw kane ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba haba kita ki ksuid kiba don ha uta u briew Gadara, haba ki ïohi U Jisu, ki kyllon khram ha madan. Ba ki phla na ka shyntur ka jong ki, ki ong, me long U Jisu, U Khun jong U Blei ba khlieh tam eh, me wan ban leh aïu ïa ngi? Ki da ithuh ïa U Jisu ba u dei uei. Bad ki da kyllon khram ha madan. Bad ki da phla da ka shyntur ka jong ki ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei ba khlieh tam eh. Ki ksuid ki ithuh ba U Jisu u dei uba khlieh tam eh, u dei U Khun jong uta uba khlieh tam eh. Dei hangta ka khohsiew jong ki khram, ka tlot, ka synjor, ka jem ka khnap ka jong ki, ki kyllon khram hangta. Bad kin phla ruh ba U Jisu u dei U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jingshisha. Phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Kyrteng ka jong U Jisu ka dei ka bor ban pynwet jin ïa kita ki bor jong ka jingdum, ban pynpra ïa kata ka bor jong u bymman. Dei hangta ba U Jisu u ong, haba kita ki 70 ngut ki wan, U Jisu u phah ki 70 ngut ban leit ïalap. Hadien nangta ynda ki la dep ïalap, ki wan ban ïathuh ïa U Jisu. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, na Lukas lynnong ba 10, dkhot 17 ter ter haduh ba 19, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Te kita ki 70 ngut ki la wan phai pat da ka jingkmen, ki da ong, ko Trai, wat ki ksuid ki la pyndem hapoh jong ngi ha ka kyrteng ka jong me. Ki wan ïathuh, ki ong, ki ksuid ki pyndem ha ngi ha ka kyrteng ka jong me. Wat ki ksuid ki pyndem ha ngi ha ka kyrteng ka jong me. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ki ksuid ki hap ban pyndem. Ki ksuid ki hap ban dem khrup. Namar ki khohsiew baroh kin dem khrup, bad baroh ki thylliej kin phla. Bad ka Baibl ka ïathuh hangne, te U Jisu u la ong ha ki, nga ïohi u Soitan ba u da hap kum ka lilieh na bneng. U da hap beit jraiñ. Um lah ban ïeng ha ka kyrteng ka jong U Trai. Jraiñ u hap beit ha madan. U khlem beit pdeng. Namar ba balei? Ba ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ym tang kata, U Jisu u ong ïa kine de. U ong, ha khmih nga la ai ka bor ha phi ïa ka ban ïuh roit ïa ki bseiñ, ki ñianglar tham, bad halor ka bor baroh ka jong u nongshun. Bad ym don kaei kaei ruh ka ban pynsniew ïa phi. U Jisu u ong, nga ai ka bor ïa phi ba phin leh aïu de? Phin ïuh roit ïa u Soitan, ban ïuh roit ïa uta u bseiñ, ïa uta u ñianglar tham. Nga kwah ban ong ïa phi, u bseiñ, ñianglar tham, ki dei ki bor jingdum, ki dei ki bor bymman, ki dei ki bor jingpang, ki dei ki bor jingpynshoi, ki dei ki bor jingbrai. Baroh kita kin dem khrup ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba la ai ka bor ïa phi ba phin ïuh roit halor jong ki. Bad ka Baibl ka ong hangne, bad halor baroh jong u nongshun. Kino kino ki nongshun kiba don ha ka jingim ka jong phi, kine ki ksuid, ki khrei, ki bor jingdum kiba ha la ka jong ka kyrteng, ba la ai bor ïa phi halor kita ki nongshun ba phin leh aïu? Bad ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynsniew ïa phi. Phin ïuh roit halor jong ki. Bad dei hangta wan jingpynshoi, phi leh kumno? Phi ïuh roit noh syndon. Phi khot kyrpad kyrteng jong u, O Jisu, ïarap ïa nga. Jisu, ïarap ïa nga. Phi pyrta kyrteng ka jong U Jisu, khram ki khlon ki bymman. Khram, ïuh halor jong ki, kyrdem tad hangto ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi, ka dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu kaba phi ïoh ban lait im. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, lada phi shah pynshoi, kyrpad, khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Khot kyrpad, khot eh. Wan tu mynsiem brai, ka mynsiem jingkwah biang, katu ki barim. Phi sngew ka jingpynshoi ka wan biang, khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, te yn pynim ïa phi. Namar ka dei tang ka kyrteng ka jong U Trai kaba lah ban pynim ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta, nga sngew bun na pdeng jong phi bun palat ka jingpynshoi. Ka wan jingpynshoi na ka mon, na ka diang, ka wan ban kren ïa phi ban leh ïa kata, ban leh ïa kata, ban leh ïa kane, ban leh ïa katai. Bun na pdeng jong phi ong ngam bam kwai shuh, don pdeng jong phi ong ngam treh shuh ban dih sikret, ngam treh shuh ban dih ine u drugs, ban dih ine ka kiad, ban leh ine ki kam sniew, ban bam ine ki shikhar, ine ki jingbam ki bym tei, ine ki jingbam ki pynsniew ïa ka met, ban bam ine u golden, ban bam ine u raja, phim kwah shuh. Hynrei ka wan shi wan kane ka bor. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, kine ki ksuid baroh. Nga kwah ban ong ïa phi, leh ïa kata, phin ïohi tad ki kyllon khram ha madan. Kin kyllon khram. Ïuh kein halor jong ki. Ka Baibl ka ong kata ba phin ïuh roit halor u bymman. Kumno phin ïuh roit? Namar ba balei? Phim lah ban shu ïuh roit lada ïahap kajuh ka kyrdan ne kajuh ka rynïeng. Phim lah ban ïuh roit na khlieh jong uwei pat. Hynrei ynda u la kyllon ha madan, dei hangta phi lah ban ïuh roit. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, u Soitan un kyllon. Ba ka Baibl ka ong phin ïuh roit ïa u bymman. Malaki ka lynnong ba 4, dkhot kaba 3. Phin ïuh roit ïa u bymman te un long ka dpei hapoh ki kjat jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata na Rom lynnong ba 16, dkhot ba 20. Ba U Trai u ong kata ba la ai phi ka bor ban ïuh roit ïa u Soitan hapoh ki sla jat ki jong phi. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Te U Blei ka jingsuk un pynwet jin shen shen ïa uta u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Te U Blei ka jingsuk un pynwet ïa jin shen shen. Un pynwet jin, jin lwet syndon. Shen shen, mynta mynta hi. Hai, ha ki sla jat ki jong phi, ong ka ktien jong U Blei. U Blei ka jingsuk un pynwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki sla jat ki jong phi. Ka mut U Blei un pynwet. Ym dei ba ïuh ma phi u pra, dei ma ka bor ka jong U Blei, ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu kaba ai bor ïa phi ba phin ïuh roit. Te dei hangta phi ïuh roit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, pra phom, ka la dpei u Soitan. Ka Salm 91 da ka ïathuh, phin ïuh roit halor u seiñ, halor u sing, u seiñ poh. Bad uta u sing samla phin ïuh roit hapoh ki sla jat ki jong phi. U Soitan u dei u sing uba kyrhuh, phin ïuh roit uta u sing. Phin ïuh roit uta u seiñ uba pynshoi ïa phi. Naduh ka por jong u Adam bad ka Im na kper Eden, haduh mynta u pynshoi ïa phi. Phin ïuh roit. Ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ai bor ha ki kjat jong phi ban ïuh roit ïa u Soitan. Ngi kwah ban duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Khot kyrpad ïa ka kyrteng jong phi. Sngew kano kano ka wan jingpynshoi. Ong beit Jisu, Jisu ïarap ïa nga. Phin i ïa ka jingpyllait ka jong U Trai. U Blei un deliver ïa phi. U David u i Goliath, u ong ha ka kyrteng ka jong U Trai ki paid. Haba u David u ong ha ka kyrteng U Trai ki paid, phi i ba u Goliath em u da kyllon khram. U kawang tang shima u la kyllon khram. Ba dei hangta ynda la kyllon, u ïoh kein da kata ka wait jong u hi ban pynkut uta u ryndang jong Goliath. Nga kwah ban ong ïa phi, ka dei tang kyrteng U Trai ki paid, ka kyrteng U Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Haleluya. Trai, ha kane ka por nga wan buh kti ïa ki khun ki jong me, A Blei, don hapdeng jong ki kiba wan pat ka jingpynshoi. Ka wan shi wan ka jingpynshoi, ka kyntait shi kyntait ko Trai, ka wan shi wan ka pynshoi shi pynshoi ïa ki. Hynrei Trai, naduh mynta ka sngi ki la ïoh ïa ka jinghikai, kin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me, kin pyrta ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Bad shisien ba pyrta ïa ka kyrteng U Jisu, kine ki ksuid baroh ki dem khrup, kin khyllem tad pdeng ha madan. Haleluya. Ka ktien ka jong me ka ong ba kita ki kjat ki jong u Soitan, kita ki bor jong ka jingdum baroh ki hap ban dem khrup. Namar ha ka kyrteng ka jong me ki khohsiew baroh kin dem khrup. Baroh ki thylliej kin phla ba U Jisu u dei U Trai. Ki ksuid ki hap ban phla ba dei U Trai. Kim lah ban ïaleh pyrshah ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Kine ki khun haba ki khot kyrpad, kin ïoh ïa ka bor ban ïuh roit syndon ïa kita ki bor ksuid bor khrei. Kin ym lah shuh ban khih khlieh, kin ym lah shuh ban leh donbor ban pynshoi ïa kajuh shi kajuh. Kin ym wan shuh ba ka la dkut. Trai, nga ngeit haba kine ki khun ki khot kyrpad kyrteng jong me, ka dkut syndon kata ka bor pynshoi, ka bor jong uta u bymman, ka bor jong ka jingdum ha ka jingim ka jong ki, A Blei. Nga duwai kyrkhu ïa ki, kin im ka jingim kaba jop naduh mynta ko Trai, bad kin ym klet Trai ban pyrta ïa ka kyrteng ka jong me, ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Ai ba ka kyrteng Jisu kan don ha ka thylliej ka jong ki, ha ka rmiang shyntur ka jong ki. Ka kyrteng ka jong me Trai kan mih man la ka khyllipmat ko Trai na ka jingim jong kine ki khun ki jong me, ban ïaroh ïa me, ban pynkhraw ïa me, ban mane ïa me Trai, ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me. Nga duwai kyrkhu ïa kine ki khun. Haleluya, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Phi la jop na mynta ka sngi, phi la ïoh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya, ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un ai ïa phi ka jingjop, leh ïa kata kumba nga ong ïa phi, pyrta ïa ka kyrteng U Trai, phin ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Phi lah ban wan sha kane ka jaka, phi lah ban phone ha kine ki number, phi ïa ka screen ka jong phi, ngi don hangne ban ïarap ïa phi, ban hikai shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phi lah ban long ki nongjop ki jong U Trai. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.